Kador bar shnong mukro pelun hapo kajingelam wahet shnong ukit lang maskut sekretari shnong u precious star sten u chairman shnong u chilangki pawa but advisor u kalbinus dekhar hini kesi kilalit pentip sha udc ke West Jainti Hills district bakin shimbanta hak election MDC mentau snam namar ba ka shnong jongki kayai mat ya kajing sha thombor nagapor shakapor hak sorkar Assam. Yakani karai ki ong bakila shim haka dorbar bakila penlong haka khandai terik ukla lengkot arhajar arpusan but kajing thombor ka KAAC kentup nadu kajing wanra kajing TBAN kentup ka Assam Forest Beat House kajing shna surok jubor na khle senaru mukro sha umla pia mukro bat kiwe pat balaja nadu kisnam basyadin kila penken mauru ba kajing do ya arngut kimen simbriu haki kuli ka Assam hak arpu ar tarik unai wing arhajar arpu ar hadu menta kimpat yo jing bishar hok bat kipat ba ki im haka jing sir mensim hala ka jakala jong kumta kani ka jing boycott ki ong kadikum kadak pan pen ish ka sorkar bat ka perthei ya ka jing e ka snong jongki halor kani ka ra jongki lada ka sorkar karon kam yakran na ka benta ban wing ya kani ka jing boycott ka jongki ka hab ban yakran bat upat ba ka snong hakador bar pelun Mekelam sebenarnya. Menta kesengi ngi naga liang jong ka dorba snong mukro pelun. Ka snong ka ba borok ngilai bana. Halor kijing e kamtam halor ka e ka ba ka snong kalamat kalai tengko naga pos ka por kamtam bat kibor jong ka West Karbi Anglong Autonomous Council kibor jong ka Sorkar Assam. Bat menta kesengi hangne ngi naga liang jong kinong elam jong ka dorba snong hiborok away. Ikwa ban pentip sepi bat ba menta ka sengi layo ban kendo yau deputy commissioner jong ka West Jainti Hills district ke jongi bat kajing kadau kajing ya kendo ke jongi ya IDC kalong ban supentip i ya ka e karai jong ka dorba snong kumban supentip hangne ba menin ka sengi ka khandai trik mrai ban kong arjar pesan ngilai pelong ya ka dorbar snong pelun hiborok kawai hakaba borok na kinong snong jong ka snong hiborok kawai kila ya don kila ya simbenta hakane ka dorbar pelun bat da kawai ke sur ka rai jong pajba kala mi da kawai ka rai ba ban boycott no chisndon ya kane ka election MDC jong nesnem arjar pesan cha ka Jainti Hills Autonomous District Council kadau jong bami kane ka rai ban boycott ikane election kidon santali kidau halor kine kinong rim banengkong ba kuman supentip hangne ba ban pen kenmau ya ka e ka ba ka jing thombor jong ka Sorkar Assam da ka ba kalale jubor ban te jubor ya ka to ka Forest Beat House jong ka Assam badon ha kli sanro hapo uput usam hapo snong hapo ka jaka jong ka snong bat nadu kito kipor bakala te ya ka to Beat House jong ka naman la kipor na liang jong ka dorba snong kala de ban pentip sa kibor ka badai pe jong ka sorkar bat haduk menta mane ka ne ka Beat House jong ka ne ka Sorkar Assam kala te arsha kumban syukun mau ba kato ka eka jingjia haus nam arjar puar na kaliang jong ki upat bhur ubala kibitar kato ka jingjia kala le thang ya kato ka Beat House jong ki ke badan hang to badadin nang ta hadin kato kan epor hakito kipor kala teno arsha menta kala deban snai kala teno sisendon ka building ke baskem hang to bad hakito kipor na kaliang jong dorba snong kala dep hiban pentip sa wasa ka office jong u chief minister jong sorkar jongi handai hadu menta pat kato ka jingte jong ka kala long arsha menta bad kapon ka ba ari kalor kanong rim ba pan boycott ka ne ka election kapon ka ba ar kalong ba ka jing thombor jong ka Sorkar Assam da kepala kala sna yo surok hakito kisnem arjar arpu we arjar pu ar kala sna yo surok na kato ke cakana klik sna ro na po snong hadu ba mi sete sa umlapia jong mukro baka hakito ru kipor na kliang jong dor ba snong ro kala dep hiban petip sa kibor jong ka sorkar handrei kamla na liang jong sorkar na liang kibor jong sorkar kimla ban telakam na kimla ban khang yo to surok baka Sorkar Assam kala sna bar kapon ke balai hakalor konong rimba kumban syukun mau ke ega jingjia ke bas nyosi wa ka ba kala snong ka ba ka haka arpu ar trik jong menai khatwei jong snem arjar pu ar ka snong kala du e ya sangut kimin sim briu wat haduk menta kato ka kis kato ka jingjia hang to ka jingjia pusi haduk menta ro ka jing bisar bohok na kaliang jong snong kim sem layo wat ka pon ka basau ba kadau bangi na kadau ba ngin boycott ikane ka election MDC kolong ba hakito ki banai nombar jong snem arjar pusau
kene sarkar jar Assam kala sedang biang banle kene jing thombor jongka da ba kala snai usrok bar kala pen klem ki klau kala thom jubor ke klau jong snong badon hasalang mukro bat hakitor ki por ngela depan pentip chaki bor bade khmi jongka district administration bat wat chaki bor jong bade khmi chadu cha sarkar jala hakaba ngela haka lai trik jong banai bakat ajar pusau ngila depan ye kenduk yu wat yo chairman jong ka wat yo ngila depan ye kenduk yo deputy chief minister jongi bade yu chairman jong ka regional committee ban penbe ka kamput kamsam hak berdi hak pedeng jong ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya jongi bat hak to rujuk singi ngila yo ruban ye kenduk yo Preston Tensong deputy chief minister jongi halor ki ka security halor ka jenon kam jongi ban penklan ke bor pulit hanrei hadu mentaru kato ka jing tebe an ka jong ki kato ka jing le thombor jong ka KAC kadang yaj be sai na kaliang jong sarkar na kaliang jong ki bade ki bor ki bade ban khmi ki bade ban pej ha ka sarkar jongi kemla ban pensenge kato ka jing ya kane ka jing le jubor jong ka Assam bat sakawer kunong rimba hadu menta ginong song snong jong ka snong jongi nia im seir nia lejbri le langka ni im ha ka jakala jong ha ka jing seir ka jing ting ka jing smith bat halor kene ginong rim halor kene ki sandali ginong rim ba menin ka sngi ka khandai trik banaman kong arjar pusan da ka wei ka sur jong ka snong hiborok ka wei ka dorba snong mukro pelun kalami da ka wei ka sur ba ban boycott no chisundon ya kene ka election MDC jong nisnem arjar pusan jong ka JHDC halor ginong rim ban pen i se ka partai ban pen i khamtam ya kene council bari ka sarkar hiborok ka wei ba nimdon kam bani simbanta kene ka election hakaba wat ye tang ye ka hok jongi khamtam ye ka district council ka badai pej ye ka khandeu ka siap badai ban yada khandeu ka siap ka jongi kamla ban yada nakata ka daw ka mi na ka wei ka surba ban boycott na sisundon ye ka election MDC kane ka dei ka rai bat ka sur jong pajba jong dorba senong bat ka kruwa ka basai na kaliang jong dorba senong na kaliang jong pajba hibrok ka wei jong ka senong ka long ba hoi ni sneu thu bakan sedon ka jingi kren ladadon ke jingi kren ladadon ke jing peseu thu na kaliang sarkar na liang dong ki bor badai pej ka kruwa ka basai ka long ba ki habe ban le ikren bat ka sur jong pajba na kaliang jong ngi kum kinong ilam nginom tre shu ban ikren bat no henry lada ke don kono ka ba ki kwa ban ikren ki habe ban le ban ikren bat ka sur jong pajba kata ka dei ka rai ka ba mi na ka dorba snong ka balai long menin ka sngi ka khandai trik padaman kong arjar pusan ngi ki nong ilam jong ka dorbar snong jong ka snong mukro ngim dei lene ngim persa ya ka sarkar lene ngimbu ya kane ka jing persa ingi khama jong sarkar henre ka de ka hok jongi namar bangitip ba baro ngi dei bandon ya kata ka hok ban im ka hok ban kren te henre haba ngi pej pat haka fundamental rights su jong ka India ru haka rights to equality ngim don su kane ka rights namar ba ngi ki nong snong jong snong mukro phila tip hi bala bun ki bala debyap la cha siat la cha penyap ha ki bor jong ka Karbi Anglong dan ki briu jong ka West Karbi Anglong te ki ba sha bom sha sho ru ki bun ba tang ba hadu menta ka JCC jongi kumju ra ya ka state government jongi kamla ban penbej ban sop yang ni ka jinge tena kata ka daw ba ngi boycott ya kana election ru ngim chu ya boycott kumto henry ngi don ik nong rim tena kata ka daw ngi kerpat bat ngi pentip ru sak sarkar bat sagi sak berthei borok ko ru makan yo sngew ya kana ka sur bamta ka sngi khnang ba ka sarkar kan le ka bodon kam te na kaliang jongi balengi boycott ya kana ka election boycott ya kana ka thebut jong ka JCC mtaw snem namar ba ya ki kot gislahi kelan holding ki pata bat kamju ru ya ka map jong ka snong hibarok ka wei ka isu no maka henrei habadon pat ke jing e jongi hapok ka snong kamle e lene ka le nangim tip tangba ngiyo i ba kumba ya thu u secretary jong ka snong mentan u ong ba nengi ki kendu ba kalong ka jing e jongi ba ngi don hangtei kalong kine be kumju tena kata ka dau ba mena ne menta ka sngi ngi wan hang ne ngi kendu ya DC tengi thu ya kane ngi pentip ya kane ka rai jong snong ru kumba ya thu secretary snong tena kata ka dau ba ngi wan hang ne tena kaliang sangar tang kata ku blesibut